Ngi Balang U Blei, sasisian pat ya kabanyo man syakri u, lingba kane kalat, ya kaba nginyo man syakri ya kerteng ke jong u, nginyo ban ya pusan ya ktien ke jong u, ya kaban yalam yangi, ya kaba nginang la ban syanya, hau jisu hapdeng gini gipor, kibakum kide. Ai ku blei e ya pi wei gi parabanget, bat baroh ki balak ban ya sngo, bat ban peit, ya kane ke jingalam, haga kerteng u jisu unong pen unong pen khia ye ki jing ki jongi ka phang ka bangin ya kren hakani ka por kalong kadang don ka Jingpynkhiah kadang don bat naga benta kata ngin ya phai naga Ktien ka jong U Blei kat kum ka gospel ka jong Yohanes kalonong ka bakhatwei baga khot ka balai phusan ki Ktien ki ba ongkum ne u jisu ulayam Gospel jong Yohanes kal nong ba khatwei kada khat ka balai phosan u jisu ulayam ka jingkali ka long balai bo yam habangi pule ya ka ne kal nong baroh ka wei ngeo I ya ka wei ka jingjia ka ba sngosi ha ka wei ka yeng kata ka yeng ka bo jisu u e ke don laingot shipara arngot ki kan thai bat wei shenrang bat ulapang uta u para shenrang bat ula klat no ru Bat kila pha ya thu ya kata hau jisu. Bat u jisu kat khapor ka ba unyo ban poi sya kata ka yeng. Ka jingloj ontep ya utau para ha kata ka yeng. Kala dep. Bangi tip baha ya uta. Ude u Lazarus. Bat kita ki arngut ki si para ki kan thai pat ki jong u. Ka Mary bat ka Martha. U jisu ha ba upoi ha kata ka yeng. Laya thu ka Ktien ka jong U Blei ba ya Lazarus la dep tep. Bat habo yo I ya ka Mary bat ka Martha ba ki yam sngo si kthang e. Bat I kita ki weiru ki brio ki bia sngo lem ya ki. Ya ka ba ki yam ki sngo si na ka banta ka ta ka jingjia ha ka ta ka yeng. U jisu ru ula yam ga ya thu ka Ktien ka jong U Blei. Kadon ka jingdo ka ba kraw ha ka ne ka yeng. Ka wei ka long ba ki do ya u brio u ba eat ya U Blei. Ubriu bolong jingkyrkhu ya ka yeng klempep. Ubriu ru uba laya thu ka Ktien ka jong U Blei bo jisu ru uda eat ya u. Bat uru u eat ya u jisu. Kum taru kini ki men ki parakan thai. Arngut kiba u jisu u eat bat ki eat ya u jisu ru. Bat haba u yapno u khun shenrang marway. Khamtam haga jingim haga tu ka por jong ki jiu. Kalong ka jing do ka bakraw. Ki do no yung nong kersyahan. Ki do no ya utaw badai ban yo pateng. Ya ki jing yo pateng. Bat ya ka kur ka jaj. Kaya srim le se kum ban ong haka long yeng long sem jongi ki kasi ban ong ka khlat no ka khun gan thai marway. Kat no ka jing sngo thang. Jong ki ne ki arngut. Bat kat kum blaya thu haka Ktien ka jong U Blei. Laya thu bet tang syapang gini ki laingot si para imat ki kme ki kpa ki jong kiru kim don shu bat kham tam lada ka long lei kum ta haka jaj ben riu ka jong ki jiu haka to ka por u shenrang haka yeng u khon shenrang haka yeng u shim ya ka kerdan ka jong ukpa bat ya ka ikhtiar ka jong ukpa wat kat hadu banlong unong rai haka shong kha ka shong man jong ki men gan thai ki para kan thai ru kan no kalong ka kraw ka jingdu jong ka ne ka yeng ka dap tang da ka jingdu ka dap tang da ka jing sngo si ha ka ne ka por bat ka dap tang da ka jingdu jingkermen ha ka ne ka yeng ka jingdu jingkermen ru ka pau ha ka bakine baroh arngut ka Mary bat ka Martha ha bo jisu wan bania kendu ya ki hong a kan rat njin da meladon njin da melapoi ha ka por ka bo para jongi udang sudan tang ha ka jing shitom unjin num dala yap menjin dala pen khia ya u bat ngin jin da yo biang ya u bo undon lang bat ngi bo jisu ha ne ka por ha bo ya shem yakine ki para kala ya thu ka Ktien ka jong U Blei bo la yam ha to manga bat ma phing ya kom ju ha gini ki por ki ba menta ya ka bangi mat ya ki jing do ha ki yeng ki jongi ya ki ba eat ki ba thon ki jongi Hatong imat ya ki ni ki ju ki rukom jong ka jing du jing kermen jong ka jing ling api samen sim
jong ka jing klumar ki jingmut ki jing perkhat ngiyat lesi ya ka por ya ka bangingim tip kalaway kala syai ka jongi ka don jingkermen ayu ngi shuya tang bala shuya im na ka way ka sngi sya ka way ka sngi ngi im hagi por ki ba ngi im hagi por ka bangi kandu shibon ki jing tenju shibon ki jing jenjar bat hapdeng ka jing jia ka ba kum ka ne nga kuha ban pen kan mau ya phina ka ktien ka Ktien U Blei hagani ka jia pusan hagani ka por u jisu udon ka Jingpynkhiah ka don ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi nga kuha bangin ya phai hagani ka por kham tam hapdeng gini ki jing jia ki jing long jing man jongani ka perthai menta ya ki Jingpynkhiah ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ngi sngo tho bhai ya ka Jingpynkhiah ya ka jing shitom haga do bangi tip bhai ka ta nrenga kwa ban ong ya phi bangin ya phai ya ki Jingpynkhiah ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ngiya ya ki por ki ba ha ka ba ki long yeng ki long sem ki don ki ba mat ya ka jingdu no ya unong kershan ya ka yeng ki do no ya ka keme jong ka yeng ki do no ya ka keme ya ukpa jong ka yeng ki do no ya ukni ya mama jong ka yeng bat om tang ba ki do no teng ha ka ba ya dei bat ka jinglong jingman jong ane ka perthai ka ba menta yo wat tang ban peit la shya yeng na jingai le se ki mat ya ka por ka ba ya sriem kum ya ka Martha bat ya ka Mary ha ka por ka ba ki kwa ba Jisu on donlem shwa ban tep yo parau jongki u Jisu shimlala banwan le se ngi manga bat maphingi mat ya ka ba ya sriem kum ya ka ta ha ka jing du no ya ki ba yeng ki ba sem gi jongi yo le se ki briu ki bangingi kwa bakin ya don lem ha ka shwaban on tep ya ki ba yeng ki ba sem gi jongi ki briu jong ka balang ki ba yeng ki ba sem ki paralok ki bajan ki ban la ban ya sngo lem yangi ban ya kershan lem yangi ki por jing sngo si bokum kita le se ha ka jing long jing man jong ka perthai ki bokum ka ni kim la ya ka ban ya don lem bat ka don ka jing thli ha ka donut ka jongi kadon ke Jingpynkhiah hagi jingmut ke jing perkhat jongi teng ngi sngo kumba mdan Jingpynkhiah shu mdan Jingpynkhiah ya kata ka Jingpynkhiah hagi jingmut ke jing perkhat ki jongi ne le se ki ban ki len shop ke jing jenjar ki bahaka jing long jing man jong ane ka perthai ka bamenta ngaya shem shibon ki nong bla ki bahabanga kali pitrei shano menta ki ong em ba do shushong bat bun na ki gru ki de ki nong kershan ya ka yeng le se kalan shop ka jing khya kalan shop ka jing shitom ha ki yeng ki sem ki jongi ka bangi sngo bam don jing kermen don shu ka jing kershan ya ka yeng la shu ya im tang ban shu im mla shu ban long gumbalong men shwa laling la pisa n kershan na ya ka jing kershan skul ya gi khon wat habaya ka bamru da ka bajanjar la ban yo ne mangi kum gi kme gi kpa badang ya don gi khon gi badang khe dang san ngiling ngi pisa habang yo ya ka jing bom thikana jongane ka perthai ka bamenta bat ngiling ka lawai ga jong gi khon gi jongi kan long kum no bat ki bakum kita ki kta jeliu ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat ya ki ni ki jing khya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ngikit ya ki man gasngi ngakwa ban ong ya phi bau Jisu don bat ka Jingpynkhiah ya ki ta ki jingkit ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongi kadang don ngakwa ru ban pen kan mau kum mangala ong na basdang kani gade long yeng kabo Jisu bat kini laingut si pararu kira ya Jisu para bangit be hau try Jisu kan mau tang namar bangingi ya U Blei bat bo Blei yangi kamut bagi jing jenjar gi bakum kini kim jia shu haga jing im ge jongi kalong ge bakla ban mut kum ta u Jisu uda ya Lazarus bat habo Lazarus uklat no u Jisu ong ye ki senran ulok jongi ulayot ya no ngakwa ban pen kan mau ya phi ka ni Ktien ga jong U Blei ko ong Jisu layam
kabaning kong kamut kumne bau Jisu udan hajan ngio Ishai ya kani naga Ktien U Blei bau Jisu uwan siya kani kasnong bat tangkat ta kadairu kasnong ga bahaba ulaya wer na marudan hagaway pat kasnong uya wer yagi senran ban ong yang in ya lek uneu lok jongi ulaklat no ki senran ki penken ma ban ong mdei hakane kasnong try baki jiu ki mut ban len mau ya me bat don way na pedeng jong ki le u Thomas uda ong yang in ya lek ngin ya yap lang no mangiru bat kadon ga jingma hakata kasnong yu Jisu handreu Jisu wat hapdeng jong ga bakum kata ka jingma ka ba ap ya ga jingim ga jong ukloi banong ngan lek hajan jong kine ki ba yam bat ki ba sngosi ka Ktien ga jong U Blei sha phang U Blei ru ka ongum ta ha ga sam ga balai phosau utrai ulong hajan ya ki ba pat do not ka Jingpynkhiah ka don hap deng jong ini ki jing jenjar ki bangingi yat bat ki bangi kit ha ki jing mot ki jing perkhat ki jongi namar bau Jisu udan hajan mdei na jingai u Jisu udan hajan u Jisu ula yam kamut ru bau Jisu u snau lem bat u snau tho ya kata ka jing jenjar jong kine ki brio ki bayat ya kani ka jing do ya kani ka jing snau si u Jisu haba uwan ka ongga Ktien ka jong U Blei marsanya kan do ya kini ki arngot ki shipara u ot haka donot ka jong bat haba u ot kumta ula yam ru kapan pau ya ka jing sngosi ka ba jeleu hau Jisu haba yo iya kata u Jisu haba ya shem ya kini ki breu arngot shipara lembat kita kinong ki parlok ki jongki kinong ya sngow lem mi ka jing sngosi ka jongki haba ki yam kumta u Jisu shim la ong wat ya yam kam lei u Jisu shim la kan no ru ya ki ban ong kane ka dei ka pok ka jong pi lane ban ben ban kho ya ki lane ban bishar ya ki ban kren de ki Ktien gi ba u Jisu ula yam lembat ki kan mau kaniga yeng ka ba yo Jisu but u Jisu u yaki but kam day don teng ki kristan gi ba hikai bakalong ga ba bakla yang gi ba bo ya jing shania hau Jisu bangin yam lane bangin snow u Jisu mdei tang ba u isen yaki u yam lembat ki katno kalong ga ba snow tenat bantip ba uneu kenrat u jongi uneu nang pen u jongi u Blei ba kraw ba thaw ya ga bneng bat ga khndo hapdeng ga ta ga jing kraw ga jong u jiet ban don lem hajan bat ngi ban snow lem ru ya ki jing kit ki jongi bat ban yam lem bat ngi kum ba ga Ktien ga jong U Blei ko ong ha ka shiti shakinong room ban ya snow si lem bat kita ki ba snow si ban ya yam lem bat kita ki ba yam uneu Blei u jiet ya ka ban shong ha senda jongi haba khia ki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat ban yam lem bat ngi ka Ktien ga jong U Blei ru ka hikai kumta sha phangu Jisu haga shithi shakinong Hebrew hagala nong ga ba saw haga khot ga ba khat san ga ba ong namar ngim don urang ba lingdo ubam la ban ya sngow lem ya ki jing tlot ki jongi u sngow tho bangi day tangki breu usngau tho ya ka jing bam la ka jongi ngim la ban kit ya kita ki jing kit hangi ngidon kamu nong yarap bat ngim la ru klem kluma jingmot kidon gi por ki baki ban gi jing sosi ki ban ki jing jenjar kidon gi por ki bangim la klem sngow kum bandu jing kermen bat hapdeng kata udan hasenda jongi omban penrem yangi hanrei ban yam lem naga benta jongi katnu ka ai ka jing tengen yangi habangi don gi parlok ki badon hasenda jongi bat ki be snow lem ru yangi wat hapdeng ka jing tlot ka jong ki kum ki breu katnu ka long ka ba snow tenat ban yoi ya ka ei ka ba Jisu ule ba udan hasenda habangi pat do nut ban ikhia ka jing mut ka jing perkhat ka jongi bat ba u yam lem bat ngi bat ba u snow lem ye ki jing khat ka pat ki jongi om tang kata
Lada u Jisu un le tanggum ta, u Jisu un sulang tanggum wei nagi parlok ki jongi, ki bangingi jia shem, habangia kendo, ye ki jing ki jia le haga jing im ga jongi. U Jisu ulayam, ka balengok kalong kane para bangit be haba u Jisu wan syakani ka shnong, jong u Lazarus, ula tip ya ka ka ba u un le, wong u lok jongi, ula yo tia, ngan lek, bat ngan kersiu no ya u. U Lazarus kabamut ula yap ngan lek ngan penmi pat biang ya u. Yaro yo try. Ngidan ya u neu blei. Uba don hajan jongi. U blei uba kraw. Uba sngau lem ye jing telot ki jongi. Bat om tang kata. U blei ba kraw. Uba la ban pen kela. Ye ki jing jia haga jing im ga jongi. Hang ta kawan ga Jingpynkhiah. Hagi jing mut ki jing perkhat ki jongi. Hapreng jong kani kalong yeng kalong sem. Kabe kendu ya kani ka jing ya kani ka jele ya kani ka jing sngosi. U Jisu u wan. Kumu parlok uba jantam. Bat kumu blei uba don bor halor baroh. Ban penkela ya ki jing jia haga jing im ga jongki. Baga Ktien U Blei ka wan ban ong yengiru haka shiti shakinong Hebrew kalong ba saw bat ka dekhot ka ba khat nriu ngin ya wan hajan daga jing shlur haka khet ka jing isne ka jing ai bangin yo priang ya ka jing isne bat bangin yo shem ya ka jing ai ka ban yarap yangi haka por ba don kam Namar ngi don yu ni rang ba leng do ubala ban sngo lem yangi ngi don ga jing shlur ban wan hakmat jong ga khet ka jing ai om ga khet ka jong bi ka jing bishar ka khet ka jing ai bangin yo diang ya ka jing isen bat ya ka jing ai kini artali ki Ktien ka jing isen bat ka jing ai ka kdo ya ki ki bangin ngimla ban le nalade ka batang u Jisu hi ula ban le ngim don bor syu mangi kani kalong yeng ga bangilaya pule kam don bor ban le ru nalade ban pen kela ya ki jing jia ha ga jing im ga jongki hanreu neu Jisu u nong Pynkhia u bakrau blei bakrau ula ban pen kela kanwan ka jing ai ga jong u kanwan ka jing isn ga jong u kaban ai jing yarap ban pen kela ya ki jing jia ha ga jing im ga jongi ha ka por kabadon kam Para mangeit be ho try Jisu ngakwa ban pen ken mau naga Ktien U Blei bawat Lada kam tam ya ka bay dai gi Jingpynkhiah ye gi jing mut gi jing perkhat ki jongi le se kam wan ga Jingpynkhiah kum tu marte hanrei le se dan ka por ka bangi yap ban ya lenti kat tu kat ne ken mau ya ka wei u Jisu u don ringkat ngasngau tenat ya ka jingduwai shem sem ka baong ngayat ringkat bat Jisu u yat ringkat bat nga hangta ka don ga Jingpynkhiah Namar Lada u neu blei bakrau ya ringkat bat ngi u sngo thu bat u sngo lem ya ki jing sha shitom bat ya ki jing jenjar bai ki jing sngo si ki jongi bat habau ya ringkat bat ngi udan ka bor udan ka jing ai ban pen kela ya ki jing jia ha ga jing im ka jongi baroh yai shania hau Jisu udan hajan jong pi u sngo lem ya pi u Pynkhia ru ya pi naga benta ka buram ga jong try amen